Kubor nakaslem jong nausan hima. Kumshi benta ban penne ya kakhut kasuba jongkiwa. Kamaulai kenton masar kala persang banyakun persya ya ka jeng jaklia jongkawa soalang. Bat kasnong kenton masar man la usnem ka persang ban penkhut ya kane kawa arne laisin man la kasnem. Ka jeng persang jong kasnong ban penkhut ya kane kawa kalong ban yo ya ka umbam umdi ka bakhut na ka bantaki pat ba ka maulai. Habakren bat urang bak senong ka maulai u Dr. Marco Mitri. Ulaya thu baka nekawa mensua kala dap deki jaklia suda. Henry Hadian baka senong kala shemkia harengkat ka jingarap jong UMDC u bak tebor pathau. Kilala ban penhe bat ailat baka kantun. Laya thu ru bakila persang ban penkuat ya ka nekawa man kasngi. Ula ong ru baka jingdon ulum maupat kan ai jing mentoy shibun habayadai ban penkuat ya ka umbam umdi. Ulaya thuru baka hima meliam kala ai jaka ha sing japung kabadai ka telong kajing ai jaka jong usiem kan yarap ban penne ya kajing khut jong ka Tena kapor polisi bu namataga NPP Youth Circle juga State juga Shillong City panjang mulai kumju kibala ewan bersih mental memang ni kajing khut yani ka kajing tungding mentang singi kinstang makani kalau ka apil na baro kata ka bagina apil ru para khmat chief minister po one visit asnong hakabe dai bagi jindon kam pen imi kan kawa te mentala south sansnam nakaliang kan ho ni bitan ni member ye don gama new po par pungut ki members ki ba ya train na por asil lesi di sinam pen ko ye ni kawa te ka jing persang na jongi kala kam pau nomor ba pini i sinam so pen ko ye kawa ini wa ila ja dalam wa duit dalam dala te jing persang ka ba rit na ka liang juga seng ya da salang nega biodiversity committee juga mulai kita besar ni nak ban ko khambai ni kawa ti nega senam mentau senam ngin hable biang tingi dap di sukuman baka NPP Youth kala shim kala yo snow ni ka khubor ka bangina pha ka por baka i ha jingwan visit to chief minister waru chief minister wang mga kwa ibon visit me ni kawa na mga ni kawa pagitip bah ka diga wa ka saja ka sa sorry ya ki bam di jang mulai berwai ti ka jingdon juga sarkar ka jingdon jong khli jong sarkar bar khamtam gini bidon apa ka bor menta tingkat ka parti kanya rap sibun ban snagi banyarap penmi gi an ki banyadai ni kawa mga lakran to singi apa ka wen gi media ngong ba ka jingdon ng tiga utu lum mopat ang tai long ba korol lu kata kata nagaliang UMDC ba tibor pata kan sinyang katukan ni kikat lima ka kam ka bai la pha GCB kala le ga dredging na ni jing klong ni ka te kung balai bana kan thi macam stem bat i ngindang mut ban ya chaprang ni ka kam ringkat bat ji te lang mo sim japung bat ka basin department basin bakin sedang ban sna pri kita trenches sang te hulum mopat kenang ba bor juga jingtan juga khendoi ko kham ju bor te mentangi kren so jing khut the next stage ka de ben kren so ka jing bun juga na quality so quantity te menta ngidap jing keban te menta kan niga NPP Youth kita sedang ni jing thum ni dieng jing don ni dieng kan ya da si sai kan ka wa pistu hi dieng ka wa ki lang ga por mat kan kata jing pra jing ni ka erosion jing ni ka root jing ni ka wa te ngila kren ka por ba ning ba menta bagi don lang kini ki perlok na po ka party nga kwa ban pau pen sesisian mangidon kam ka project ka bakham he namar kan ni ka wa menta kat nang he kistong pimpanse ka jabo hi kan tu chawa pilai i ka wa ka ri ba hapo tam bat bolo hoy kintu hisata ti mentang i begini garut jeung pentor bar oi gini kita sedang bandi jaka di beri ki yeng beri kita sedang bandi di sai gina lakin lai sini sawa ni mimla ban ong ba ngirim sa beri pentu nyala momdon jaka ban ngimla hi ban kumbor ku kubur ki beri bagi di ben ku da ku so ban mi ni yeng kat bengila ina kren ngaleng kasnong ban ke di jar po inala henai ka koror pa kalong bagi don kam ku project kum kalong lem sagi rinong way ba deben separate ban pinia khlat ya ka sewage bat ka natural stream tiga sewage nang ni mo na root jeng ni ka wa hi dangila ban sna de kinja partition hakadur jigi humpai ka baka sewage ba kan la ka jong shadow stretch ka bat hiar la ka government ban isna ile ka bat hiar no shadow shi po shadin juga dam kenapa ka sewage kan ya la ka jong kan ni ko bam di kan ya la ka jong ka sewage ginon kam ta ka basa put pulut kabaka siwit kan bam no diga mut ke jebok jaban ginala bami ni nala barhot kinlet hang ta ti ding le am ta te kan ka wa kan im henrei habaka he hi kisnong ka thau kan roi ka ki gisam ka kalong ka ba ngini i ka ta ka kan long
bahkan begini persang kakak nunu ni persang ru ke sulong baik tang hi season hot kakak por slap kalau le hi gambor kamariang ngila pen jam lupa ini ka jebok wadam sepo di gambor mariang kalau sura ni poi yang gini ayam bukum gini du Desember hadu bulan Mei ketika ayam ka ba isang sot ini kawa tingin ko bagai kita kan long kumtang ni kawa kita por hari ni ayam bukum gini kajing don lang gini mentah kajing sedang ngai begini kadang dai tang kajing sedang bagi don kat kajing appeal ya ka NPP youth ba pila sedang gumni tengi ngai ba pi don mentalem ha teng hagi jing pun ko ni kawa hagi bana hagi begin sale ba pi sim mentalem ba kajing don kat jong pi kajing don pat ni ka jong members jong ni ka youth jong NPP jong parti kan yang rapan ai bor show ho ki isu gilawan ki don ki seng halang gilawan the dok kha nilai persang man pen imi dok khang ni ki dok kham ta ki im ni ka wa nei kan nu e ngin la nei da ka bor ko sarkar ba pi gam tam gini ki perlok ki bawan ka liang jong parti kin la man keren ada ngini pen khut da ngila pen khut ni ka wa kan ka buram hi ya ka Shillong city nama ba don shu ka wa apo Shillong ka badang dong ki ba imi dok kha dei tang ni ka wa ba pini i ha po da pi wan banai August din maslap ni ka wa ka khut ku bakut ni dok khar gi merek ni bagi la roi bahagi dok khang ni bagi la ju ni ka jaka lat ni kata la ki dok khar ki dang im kamut ka wa kan long bandi ban bam ti kham tam e kan ni ka project jong solang ngitip bakal ada kala ada put la slam ni ka suya ini mata le si ka ditang jing persang ka jong ka jong gini gi lipat ba ki bakwa pen ku ni ka wa ken rai Manda suye dan itu senam bikin malu arja kat riu kat nyau kan isu jangan ni soalan kalau mik dan sidan. Lai kena iki machinery la kena iki pom te po yu. Ni wa ai kalau jabok ke mesin i balak bansang. Apa kalau jabok palak. Dia mentang so bagani ka wa ka dei ka wei na ki thiet ba ki don kam plat e ka mulai. La ka mulai kan hapan pahu e ko Te ki bon ki bala mi ki jing persang la ka liang ka mulai tondor baru ka bangi don ni asnai te ka water kat pen hang te trai jong luom ka sim ni membeli mul ah nyopo haja square feet ya ka mulai tong dobar ha ka jing pet jong sim jepung ya ta ka jaka ulapen ya ya pen no ba we ka jaka bu sim tinggal ayo men ka mulai tong nyopo haja square feet bagi don kam ban snap re ka we ka pung ka ba he ang dai ka ba kan ni ka source ni ka wa kata din ka source ni ka wa na tan rai jong ni wa tolong jong ni ka wa dia la ka te ka khot kan ni ka wa ka khot te gini ki ba yu i don ki dak ki ba don jikir man na mata ka lawai ha ka dei ba umma bandi pa mulai ke jing pun ko jing ni ka wa ka dei hi namata ka ba kami hina ka jing i ba ngim pala ai ban pediang ba ni ka wa ha ka jing ha ka pateng ke jing ban kala wa umkra le la ngim kendet de hawa pinawan hosnam araja khat pra shwa araja khat pra pin imini ka wa ha ka ni ka ayo mugum kan ni ka don tin nala de men chim snam ka ha ka jing rap jong MDC ba te ba thau ni ala ban drej pin lam penyar ni ka yang ni put ni ka wa ka ni la pen he ba ni ka wa tinggal airat ke kan persang tin bukan khut bukan yai tin rai ka jabo jaban te kadon tin ka por kini ka seng jungi ka persang ban khlong gini jabo ki solid waste ki basakut te ka wa bat ngina persang ni sha ka we ka project ke persang kalong bing sna hang the khmat jong ni ka wa ngila penyar te ka that ni ong bing long no ka kinja kan long sudan kum ka we ni ki jaka ban long ka jaka ban le kai kena bin wan song ling ala ka wa ka khut tin rai ka ta te kam urlong la kam don ka jing rap le ka ban sebar tikat bengila ngilai persang ka bormet ga persang ka bor ka snong bang ai kuplei ga kamtam ni biodiversity group jong ni ka trish tom sha ban sumar ban gri ni ka wa teng apil ka sarkar nga apil ya ki bor ki bahalori ba ki badon ga lat ka manyarap nama ba kani ga priority hi nama ga umbam di jong mola hi bro oi bala dagi sulhu ba kani ka project jong ka gerita mulai water supply scheme kani wi ong ni po solang PHC solang ada ka haban ne kan ne stang ada ka dong interference na kaliang dai kani ka project kan kutno na ka daw jong ni ka wa nama la ki skumo ong mene la ki yeng gisam ki settlement gisam man guru chefinya ngi pom shoot na ka na la kan ka basuk ila na ka sarkar ka suthu ka ka dang don ka sus ka dang biang tu lu mopat nama ka district council kala pene ka kum forest land di menta ding le sa dredging di ka supply ka don ka sus ka don ka tolong ka don ka babiang hindi ka sulong hapol ka dang ya sakmat pade ni le kum nu ban da ini ka wa di ngai ba kani ka kubor kani jing don jing kat jing members jong LPP youth jong state jong city jong molai kan kentiu hindiat nama ta ka jing rap ban rap lem man ai bor lem ni ka yani ka biodiversity group jong ina pod dor snong begin ya tri kambha su ngai ba hak snam bon wan pp ni don menta ban i begini ka wa ka manti pi don benta lem ha jing ko Haji sisa pi ngi nadu kisnam di balalai kani ka wa ka bala isang sot pin pej lo te ngi bai im ka kwai hang ni maka dok ka ba buan bahan ni im ka kwai ning le i pa ka jing jabo ka
Ini banting ya dan ya kut jingmut para nang kwai bangin ya kumno bangin ya mi no da kawai ka seng bangin ya man ya suman no yang kawa kenang baki do kha ki do lo khoi kin im kin yo di house nem ar hajar kan nyaw mo house nem ar hajar kan nyaw ngi sedang ni kan ka ya pom kan ka kan hun ka seng ya lawa salang adi nang tang siap sedang kapan kuat kai bakoi te kejutre jongi to sport ngila ngetre bida ibon met te hadin katuan ni kidon hikiba na ngila ya panjarap nang kini ki MDC KMLA kino iti jingarap iba mau mala tentang man siap la tang man kuat yang re te kamdon ka projek ka bahe ngang te ski pan ngi to ni iba kampoi sana ro te nakajing ya kendo ini rong ba sinong iba Marco ini 8 Iwan biang pan kiim biang sesien nya ni saya pom nak takam biodiversity management committee te nang ni yo jing aram no MDC hau jar khat khandai mo nya ai jing aram man klong nak JCB ni tinggal klong ni pan hen kan ni ko bin pe lai sang son portlang pinaya pinakam siang lalong nala kam di su ka wang ni andi nang tu kala minta pin i bakal kam he ni andre la ka jing he kan ni makana no pim la man pan khoi ma ba ki jabo ki jaban ki dang tu na sat dang pi nim la ban le e ma la in khang ki bri ka ba e ba sem sitom ki ni lai pasang kan la ka di ai ki kat ka ba ayu tu mentaro Kekanusin bisa penkhoi ya kan kawa ni hak sistem ni penkhoi lai sistem di haba pi penkhoi ki ya semetalang nak kasunong de ni SMM tangi ki kanhun lakan ka biodiversity management kan tamalong ki member penkhoi ki jong kasunong ni kan